man lagi klip mat haka jing bujongi kilong ki bagodo ni kunlut ikapor haka bangi berkat ke ikabat saja ni kamar selong haka lawe ke jongi gidan tangkawe ke jing bat ni haban berkat sani ba ke ikabat saja bat katar ko shong kumnungi punan kam ya ke jing mut jing berkat ke jongi kanno na pedeng jongi ni ab ya ke jing kemen kemenuan ni klam don hang ne mon chuhun ke ikabaja menta henry ke jing mut jing berkat jongi ikaban sawan hoi teng ka jing berkat jongi sababon kelinti bat ke jing ya ka banjet ya kelinti ni kom kemau beng ya ke jing ke balalen ni sakut sa ha ke jing kuslai ke jing ting bat ke jing artien wat la kata ka jing berkat jongi ya ka por balalen ni ka bansawan ki seiso ni klam seiso kini kilong tang ka jing pen kemau kom ke jing hikai ka por kanum la ban won phai nrengi dei ken ban ai ngo ya ka por ka babanta bat kan kalong ka por ka baguksan man sedang ya ke jing mut batama jongi man pun urlong ya ke jing thu ni ya hakelinti ba phe man la kasngi mat kan ni kalong ka jing ai man se man sedang biang ya ke jing ya jongi man jam shaprang kat kum ke jing thu bala bo yangi haka jing jongi ni dan tang ka wei kalan bat ya kata ni haban pendap kat kum ka por bala bo yangi ladangi berkat bah ya ke jing kodor ke jing ni haban penjanai bat ban pun urlong ya ke jing thu ke jing kan long ka bekemen lada ke jing thu bala bo ki ya bai ha ke jing ladangi berkat janai nginyo i shai ya ke jing liu ke jing bat ke jing thu bala thu yangi aktin ublei akisam iwelai utrai unilam barabor un pendam ya ke jing don kam jong phi ha ka ri ke berkhan bat un pun klan ya phi kum ujing thung bala thung ha ka kpe ke bala ai bha kum ko pole ke bamdu bat ke bam rengat shu bat kinu ki bakermen ha utrai kin pen thamai bod kim nyai klam kuslai lading IT ka jing jongi so oblei bot nilam bat petin ti ka jing jongi kan yai long ka badap ta ka jing khu bat jing jong ginyo i ka jing urlong ki bangim poi perkhat kan long ha ka jing kan di ka rai jongi hi simet man pin klai ka jing jongi nginyen gidan ka jing kit khle na ka banta ka rai jongi nginong ting nginong kuslai bat nginong artatien mar kata ka de ka jing